Komisi bynta ban Plie la nak bynta ban penyo jing sumar ringkat ke jing selok ikun samla jong tan Nongstoin Balang ngop bat syate syak khom mak jing di pun buat kum drugs kiat bat kiwe nak liang jong ke Balang Presbyterian New Nongstoin menha ka khanriu trik ulber kalayo ban Plie paj ba no ik drop in center badika Toxicant'S camp ya ka bala penlong apo ke yeng jong ke mission urban hamau bercam jong ke Balang New Nongstoin ha ka te jing ilang Plie ya ka drop in center badika Toxicant'S camp uba CP maukon Block Development Officer ka Nongstoin CNRD Block ulalong kum ukongsan harkar ke jing don lang ikong MA Kharbhi District Social Welfare Officer ba W Shabong District Child Protection Officer ki pastor bar kiwe ki rirong ba jong kathan uba maukon ulayo ruban Plie umonong rem jong ke jaka hakate ke sngi ban hadin kata ulayo ruban ajing kran hakte ke jing lang kum ukongsan hakate ke sngi nalor ukongsan layo jing kran ru na kiwe ki rirong ba bar ki officer barla pen ipu ipeng susu ikete jingelang dagi jingrawai ke balarwai dagi samla ke bla kumiyaj bakla sipor barla penyaj ikete jingelang do Dr. Piling Khoi taga si dega si ke bakrifan bai Plie ke ga detox center bada ke do por ke dega aga drop in center bada ke do por ga detox camp ke bai sposi na ai Plie ber khoi tham ki doctor bati we participate in the program competition the true counseling le se ki bayeng ma sem la ka jingdom teng mo jing bom su thu ki ken ben kan kho ki nang tim ki nang tala ki nang mai u ki I ben yu na ni ka ngamong tang u ka ru kala man long ti kum ta jaka man nang ba nang snew shu ti nomor kata kan ni ke drop in center kata ke jing thu jo ni drop in center kalong ba kini ki drop adik langat akan drop kin one shakmat kata kecing wan syakmat lah dari ke first step mau jam ke ba ningkong ha ke ba udrak adik la ban su tho acceptance la shim ya kata acceptance dan ni la ong ba hoi ngade drug adik ngadon kam jingerap ti ma kata ngan nature urban mission kidon ke drop in center kata kala adik ke mau jam ke beningkong towards recovery rekum ke Balang ru contribute ke society but kini ke banta juni we ba atrai jadi dan kini ka lari ha ju por ka la ban sim na ka bible adem las blai la thoi por the wom ba bar khat kila biam ba kila itna le ba hu briu lai e ko bor men long kan rat halor ki e ki baro war men pandemic ki hacks mak jatumi ka bomut ba ke e ki badan por the wan ni ki briu you don't kata ka special power ko bong pare you don't kata ka bor ba ke iki ba you don't ni ka pate ke dei ka babu nam ta ka jing kha jong yi rei ha ka jing kwa brio ni pen klumar lo ya kita ke iki baro na kata ka daw you drugs ni kam khotika ni kam drugs with drugs rei ni khotika drug abuse ka ba ni pen kam bakla you drugs na kini ki baro kha laboratory nam ta ke jing kha juni re ke jing sham brio ke jing kwa brio juni bon ba ke bile ka pen kluma lut ya ka ke bla boranti te kum ka Balang ngai ku le ba phi pen ranti byang ke ba la bakla ba ke ni ke deti juni ke de banta juni we badan ni ba ke bla boranti ni ha pen ranti ka la danim kloi pen ranti ngatrai in salong disorder lagana one ke disorder ko plumal nadam shino you know teaching right se bagi right samla try ka tu kan ngut kilai ma di kita jingim bagle im plumar barkis tu kamot yu ban im plumar ki habun ra biang ki ora hijim jiki ai bakani center jumpi ba pidon ke jumot ke babha kan yarap ye khana samla jini lada sinrang lekin thai ki ba ya kibla bakala ke jingin jaki bat kumbala kerana khmat ba nimdan ban nimde ban ye pet khmat ani ban bani khain ben ni no rei ke jing sha di ban yaram balai ba ka pathai ka kala ka ma ka de ban kalang ta ke jing ka kalang ba kum ki kmik pa la kum ki henben ki para ni kum ki bayeng basam ni mai ni sho ni temi ki tu balai bakla rei la dani approach the way pakar kom approach kum laong ban council ya kita di brio matrai minyo aku ipat ke result
thì ai bakal ni kesanta kumbaka dang ke jitu ko bah kan ai ke result ko bah ban ai ku deiru ya bar ko doctor ki nurse bat nu yarap juga ni kesanta ai baka kam ko pidan ta posni kan dei kam ko balong successful bat kan ai sa ya ke chnong bar ko bat ya ke district ni kunju Kadu bublei ula krenshai kilas danjan yang jing bi terblei hun sateno api berharga loi ngin pai minta bat ngin reno ya kapertai la ko sil ngin dam ban pai mano shall lay. Try me pie, eager pie. I try me the kurban. You long pie. I try my snake, men sempat. Belait no. Ijing de but jing kum. Jong pertai. Ijing kum kapertai. I try I in your mind, ching I am. Nhiều khi anh nhớ và kịp thu rồi, ikret and sawa. Bằng bi sa no you nong pokung pi, unong pokung nga. La da gin pen slam gay a ching kan, un sa kan no. Harbor tay badung yom ikan shan yang bila ino. Try me pa, iker pa. I try me da kerpa. You nong pa. I try my snake men sempat. Belait no. Ijing te but jing kum. Jong pertai. Ijing kum kapertai. His name. I try I in your mind. Jing I am. Lada men don ringkat. Hakapung tingin saham. Try di kwa men long unong yalam. Shwapop kan lang. Try me pa. I try me the kerpa. You long po. I try my snake men sempat. Belait no. Ijing te but jing kum. Jong pertai. Ijing kum kapertai. I try I in your mind. Jing I am.